Kapor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kani kajingja kadai ka basngo syutia handai kadai pat kajing shisha. Ba ubai urang ba ubasadat nakmut. Hadu bola mensaujur tang nakada kajing kini parking. Kani kelaja Haratan Planet Apartment ha Nara Mua kabadan kajela Uttar Pradesh. Ubri ubadan udai utra jong ka flat kabadan yang building ka bahe udai uke Mishra. Ubasadat pada Rupendra Singh Yadav ubadai ru usketri jong society kajingnya kaja hapling jong ki dai namar ba kapor ba Mishra uwan phai sayeng ulap bakajaka ba umut ban set kekali ladap baladan baset dakiwei. Uhla ba ukhot yu Yadav ba unwan dakaba ukamru ba kajaka penyeng kali kadai kejong u bat balai ba usha banjeng kiwei. Henry Marsunwan poi u Yadav kelami kejingnya kabajur hapreng jongki bat kata kapor Mishra ulah thap yu Yadav bat kamhadien ulah kenrup na rendang bat dat nakmut klempalat syo kasnam kala tuan bakala belut akasopti ba u Yadav ulah king bayong handai kamadian ki khun jong u kilawan poi pat kila penkit yo u marma hospital pansha sumar hadien belami na hospital u Yadav lalai ban ujo dak ijahar habithor police station yani kejingnya bajing sada jong u Yadav la ring doru lingba ka CCTV.